New Tribe Youth Council HYC Central Executive Committee but Sora Circle khat pratrik no pra ajapsan kala lek ban bu sentiu Ahmad Umadur jong mulung susotham ubudan aplau ko office usim kai masora hamarai ka phon kum ka chingkan ma buram yak chingda prapsan snem ka chingkhla no utei mulung bakhrawnam kari lum khasi chantia nalor ginong ilam ka HYC bakan thobi ubaroi ko person ram president ubar hambor chi saibon general secretary but kiwi layadan langru nakaliang ka darbar hima sora balami khmat duba bibi rumbai ubade secretary uba roy kupar habakran hak jingelang ula pengen mau bagai HYC ke kersan tenge e khasi atau society hak jingele bandawa nak sarkar India ban kenthop ikten khasi hak khrenet bapra ka riti sanchar kari India shushu ula ong bo mulung su tham ula siang lanti dik jingtho ki bade ki nongrem ki chej ben riu ki ba kum ka pateng ba menta kam dei ben kletno dalilai ru em ai ba kani kasngi kan penken mau kan kersiu yangi ka pateng ka bamenta ya kai ka bau niu rukrau ula de pan pasat lemba ki jingtho ki jingtar ki jongu lemba ki kentien ki jongu prapusan snam menshwa ka por ka bau dong don kasla jong ni perthei lemba ki jingtho lemba ki jingkren ki jongu ai ba kani kasngi kumlong de rangba mentan kani kasngi ka ban pen kersiu thia yangi ka pateng ka bamenta badai mangi kiban pendek pensa kiban yada kiban kentiu ialah ka jong ka tien ka theliet ialah ka jong ka riti ka dostur ialah ka jong ka khendau ka siap bat kumju ru ban pendek pensa ban yada kham tam e ialah ka jong ka jat penriu ai ba hukum kene ka singin ken mau ya ki jing hikai ki bau melum ulah hikai yangi ya kani ka pateng ka bamenta bat kumju ru bangingin hikai ya ki pateng ki bansawan imdei ban klet bangi don bok kum kajat penriu nilayo yo ni ukra perkat ba kapor bat kaya ka bagajat penriu hakisnam ki bangi dang sa sya sensya hakiwei pat kibor kladon kajing persang ban pen belat ban pen klot ban pen thok pria ya kajing long bekerpang kajongi kum kajat penriu ulami uni umelum uban ai ya ki sembok perkat ya ki jing kentu hagi kisnam ki pamanshwa dalam bagi jing thok ki jongu ki jing hikai ki jongu kapen kersiu thia kapelong yangi kum kajat penriu bangin kenmau kamtam e bangin tip ngiwan na e ngidei ki e bat ngin yat kum no syakman kerang ban penting na baka ketian ka theliet ka jongi kariti ka dostur ka jongi ka khendau ka siap ka jongi bat kamtam e ban penne pensa bat penyada ela ka jong kari ba kajat penriu ai ba kani ka sngi kandai ka sngi sa sisin pat kumbong kin wen ki klau sa sisin pat kin ki ma ai ba kani ka jing rakhi kani ka sngi yang lumku sngiap ka ba frapusan jong mulung sosotham kan pen kendet kan pen kersiu thia bat kan pen khi iki mensiam jong ki khun sama jong kajat penriu ko jongi kan pen khi iki mensiam jong wei pu yo dukhat jong kajat penriu nyutra bangin buram yala ka jong ka ketian ka thlit bangin yale ban kentiu yala ka jong ka ketian ka thlit haki clear lum jong kana kani ka jing khi ka jing ya dawa ka jongi kum kajat penriu ngilaya lenti mentari ki faut lagi snam ban pensmo ushki bor ki bajrong ban itu no ya khtien khasi hakata ka khernet ka bafra jong kriti sensyar jong kari India lingim dai pat banduk mensiam compare ladang itlot bor lingi dai bandan ya ka mensiam ban yakun bananget balara kajat riu nyutrap dakawai ka stur dakawai ka jingmut ngin yatur syakmat bandawa ya kani kajing ya kahok kajongi kabangin bangin yoi no ya kata kajing itu ya ketien ka thlit kajongi yang nget bagasngi kan poi bangin sayo ya kata kajing kwa bakajing krang kajongi kum kajat penriu kaseng HYC kayeng kumlong do general secretary jong kaseng ngiyeng hasenda jong khasi author society bat baro dakawai kajing mut ban pen urlong ya kani kajing krang bakajing angnut kajongi kum kajat penriu mangi sutu syai wala da ketian khasi karung haka khrnet ka bafra kamdei
tang bansurung hakata khandet bapra jong kari kisangsha jong kari India dengan dei ke burom kan dei ke history ba ka khitien ka jong i kan yo ka jing itu bat kindon ro shibun kita ki jing yo nong ya ki kun samla bat ka jat benriu hi borok khoi pangi kum ka pateng ke padang don menta ke padang sa menta bagi pateng ki bansawan ngin yo jing mentoi shibun bagi na yo ru ka jing mentoi shibun bagi pateng ki bansawan ru kindang yo jing mentoi shibun na ki kam ki bakrau ni ki jing tho ki bapanam ki ba uni mulung ula tho khendiat ni khtat khendiat ya ki jing tho ki ba mulung ula tho oi ki ki jing tho ki ba ben sau tho ingi ki breu ba mulung sus tham dei ba i ya ka tenrai ba i ya ka mariang ba i ya ka ying kesem ya ka shnong thau bat kham tam e ba i ya ka jai meriu ini ki nuk sa ki ba mulung ula ai hangi bala pen pau ya ki jing mut ki jong u lang ba ki jing tho jing thar ki ba ngi hadu menta ki ni sngi kum gejuk ngidang yai puli ha ki school ngidang yai puli ha college ha ki university ya ki jing tho ki jong u ki bala a jing men toy shi kadai e ya ka jai beriu ya khna puli bat kham tam e blara ya khtin kasi shajrong ban kentiu ya khtin kasi lang ba ki jing tho jong u ya ka ba kala a jing men toy hadu kata ta ya ngi kum gejuk bementa lah kaliang ka tho katar lah kaliang karukom im kabeng im bat kham tame haki jingmut jing perkhat juni kum ngi breu ngin perkhat bengin puson ya ki jing tho kini jong ngulung susutham khendiat ladengi phai din syaki por ki balek ngimla ru kham pen pau ya ki phareng ki bala ai hangi ya ki dak tho oi kade ke jing e ka bakhrau bangi kum gejai breu haki por ngim simladon ki dak tho andrei kalong ka e ki bosnat baleng ba ki dak tho ngai hi ba kadai ke jing panyai ke jong blei tran nang bu dong thau wala ai ngi dak tho ha kajai breu ke jong i bangi kum kajai breu ngin la ban bu record ye ke jing tho leng ba ki dak tho ki badon bat ki bangi yo ru ki nang tho ki ba pau pau tang mo mulung su tham ri ki wei pat ki nang tho ki ba bun balami ha ki ni ki juk bat ki snem ki bla dep ban ngi scam ba ka tin ka si leng ba ka jing tebe syarat ka jong mulung su tham ha ki por bla dep kala nang kiu na ka por bat ya ka jing puli ya ka jing tho shumla tho shu tang ha ki school ringla ban tho hi college ngila ban tho bat ban puli ru ha ki university kani golong ka jing ban tho ka bakhrau yang ngi kum ka jai breu hi bra koi ya ka ba ka burom ka dei hi ya mulung sus tham bat kum juru ya ki nong tho ki ba tho ha ki ba bon bat ki benta ba ki ko mo fair jing tho jong ki ba pon wandur ya ki ei ki ba ki yo i ki ei ki ba ki su thu ha ki dak tho ki ba ngi kum ka jai breu yo lat pat ban puli ban su thu balong ka jing men toy ya khna puli jong ni ga juk ba menta Habatin pej bahagi ki shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.